Ka jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist. Na kane ka rynsan ngi put ïa ka rynsan jong ka jingwallam khubor ïa ka jingjia ha ka pyrthei, kiba don jingïasnoh bad ki jingïathuhlypa ïa ka ktien ka jong U Trai. Ngi put ïa ka rynsan ban lum ïa u paidlang jong U Trai sha ka jingduwai. Ngi put ïa ka rynsan jong ka jingïalap gospel, ka jingkhot sha ka jingkylla kaba mut, ka jingngeit ïa U Trai Jisu Khrist, ka jingkhot sha ka jingpynim. Ngi put ïa ka rynsan jong ka jingkyrsiew thiah ïa kita kiba ïohthiah ha kaba kyntiew mynsiem, ba ka la dei ka por ba ngin khie joit noh na kaba ïohthiah. U Trai nga ngeit un kyrkhu ïa phi baroh. Ka kyrteng jong ka khubor kaba nga don ban ïabynta ka long ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba duh jingkyrmen. Seng nongrim na ka shithi kaba nyngkong ka jong u apostol Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ki dkhot nyngkong haduh kaba 3. Ha khmih phi kaba kumno ka jingïeit uta u Kpa u la ai ha ngi, ba la khot ïa ngi ki khun U Blei. Bad kumta ngi long. Namar kane keiñ kata ka pyrthei kam ithuh ïa ngi, naba kam shym la ithuh ïa u. Ko hep ba ïeit, mynta ngi long ki khun U Blei, bad ym pat shym la pynpaw ïa kaei ba ngin sa long. Hynrei ngi tip ba ynda la pynpaw ïa u, ngin long kiba kum ma u, naba ngin ïohi ïa u kumba u long hi. Te uwei pa uwei baroh uba don kane ka jingkyrmen ha u, u pynkhuid ïa lade, katkumba ma u u long uba khuid. U shakri jong U Blei u Ïoannis uba thoh ïa kane ka shithi sha kine ki para bangeit kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ka jingnoh mynsiem, haba peit ïa ka jingjia sawdong na ka diang bad na ka mon, ka wanrah ka jingduh jingkyrmen, ka jingsheptieng halor ka jingjia sawdong. Une u shakri jong U Blei u ai ha ki ïa ka pongshai jong ka jingkyrmen. U ong, ha khmih phi kaba kumno kane ka jingïeit u Kpa u la ai ha ngi. Ka jingïeit ka jong U Blei uba u Kpa uba ha bneng, kane ka jingïeit kaba khraw, kane ka jingïeit kaba maïa. Haleluia. Ha khmih phi kaba kumno kane ka jingïeit kaba u Kpa u la ai ha ngi. Ka dak kaba khraw tam jong ka jingïeit ka jong U Blei, ka dei ka jingaiti ïa la u jong u Khun, ka jingphah noh ka jong u ïa la u jong u Khun jong u sha kane ka pyrthei ban ïap ha ka diengphna namar ki pop jong nga bad jong phi. Naba U Blei u leh ïa kata katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ba ngeit ïa u un ym jot shuh. Ka dak kaba ar jong ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingpynim ei ïa nga bad ïa phi. Ha kaba mynba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli na ka bynta jong nga bad phi ki nongpop, ban pynïoh ha nga bad phi ka jingpynim. Ka jingpynim ei da ka jingai ei la pynim ïa nga bad ïa phi, kata da ka jingngeit ka jong ngi ha U Trai Jisu Khrist. Kam dei da ki kam bad ka jingleh ka jong nga bad jong phi, ka dei da ka jingpynim ei ka jong U Trai Jisu Khrist. Kylla kaba mut ngeit ïa ka gospel ba pynïoh mad ïa kane ka jingpynim ei kaba da U Trai Jisu Khrist. Sa kawei ka dak jong ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingpynkylla dur. Ha khmih, mynta ngi dei ki khun ka jong U Blei. Ym pat shym la pynpaw ïa kaei kaba ngin sa long. Hynrei ynda la pynpaw ïa U Jisu Khrist, ngin sa long kum ma u, naba ngin ïohi ïa u kumba u long. Ka jingpynkylla dur sha kajuh ka dur ka jong U Trai Jisu ka dei ka jingthmu ka jong U Blei. Ïa kita kiba U Blei u don ka jingthmu ban pynkylla dur, ïa kita u la khot, u khot lyngba ka jingïalap gospel. Hadien ba ngi la kylla ba mut, ngi la ngeit ha ka gospel, ngi ïoh ka jingpynim. Bad nangta ka sdang ka process jong ka jingpynkylla dur. Shithi kaba ar sha ki nong Korinth lynnong ba 3, ka dkhot kaba 18. Hynrei ma ngi baroh da ka khmat khlem da kah noh, da kaba ngi khmih shai kumba ha ka ïit ïa ka burom ka jong U Trai, la nang pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh ka dur, na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba u Mynsiem. Katba ngi rung sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ha ka jingdon ryngkat jong U Trai ka don ka jingpynkylla dur na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba u Mynsiem. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha kata ka jaka ban pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom, sha kajuh ka dur ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka dak jong ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingpynkylla dur ïa nga bad ïa phi sha kajuh ka dur ka jong U Trai Jisu Khrist, na ka burom sha ka burom. Rung sha ka jingdon ka jong U Blei. Ha ka jingtrei kaba maïan ka jong U Mynsiem Bakhuid yn pynkylla dur ïa nga bad phi na ka burom sha ka burom. Shabar na ka jingdon ka jong U Trai kam don satia ka jingpynkylla dur. Hynrei ha ka jingdon ka jong U Trai ka don ka jingpynkylla dur. Shah ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid u kwah ban pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom. Ban pynkup pynphong ïa ngi da ka burom ka jong U Trai. Ka jingpynkylla dur kaba pura ka ap ha kata ka sngi jong ka jingriew ka turoi. Ha kaba u Apostol Paul u thoh shithi sha ki bangeit balang Korinth. Ha ka shi khyllipmat yn pynkylla dur ïa ngi ha ka turoi kaba khatduh. Bad ngin phong ïa ka met jong ka burom ka bym pyut shuh, ka bym ïap shuh, ka bym ring swai ring sdot shuh, kaba dap da ka burom ka jong U Blei. Wat pynsngewsih phi ïa U Mynsiem da uba la shon shap ïa phi haduh kata ka sngi jong ka jingsiewspah. Ka complete redemption kan jia ha ka jingwan shaw ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha ka turoi kaba khatduh. Shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 11. Bad ïa kane haba ngi ithuh ïa ka ïa ba mynta ka la dap biang ka por ïa ngi ba ngin khie joit na kaba ïohthiah. Namar mynta ka jingpynim ka la kham hajan ïa ngi ïa kaba mynba ngi la ngeit. Ka jingpynim hangne ka kren ïa ka sngi jong ka jingpynkup pynphong da ka burom ka jong U Blei ha ka jingsawa jong ka turoi. Ka khyllipmat ba ngi kylla kaba mut bad ngeit ha ka gospel ka jong U Trai Jisu, ngi la ïoh ïa ka jingpynim. Ka jingpynim ka jong U Trai ka long pura ha kata ka sngi jong ka jingwan U Trai. Ka jingriew jong ka turoi yn pynkylla ïa ngi shi khyllipmat ba ngin phong ïa ka glorious body, ïa ka met jong ka burom, ba ngin ïashem bad U Trai, ba ngin long bad u junom la junom. Te uwei pa uwei baroh uba don ïa ka jingkyrmen u pynkhuid ïa lade katkumba ma u ruh u long uba khuid. Ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba duh jingkyrmen ka dei ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist ban wan shaw ïa nga bad phi na ka pyrthei ka jingïap, ka pyrthei kaba dap da ka jingïaleh, ka pyrthei kaba la dap shlei da ka pop bad ka jingbymman. Ka pyrthei jong ka jingbymshngaiñ. Ka jingkyrmen jong ki bangeit ha U Trai Jisu Khrist ka dei ka jingwan ka jong U Trai. Uwei pa uwei uba don ïa kane ka jingkyrmen u pynkhuid ïa lade katkumba uta uba la khot ïa nga bad phi u long uba khuid. Ïa ngin pynkhuid pynkyntang ïa lade. Haba ap kyrmen ïa kata ka jingkyrmen kaba suk, ka jingkyrmen kaba la kyrkhu. Balang naduh ka spah snem kaba mynnyngkong ka ap ïa kane ka jingkyrmen kaba suk, ka jingkyrmen kaba la kyrkhu. Ka jingwan shaw noh jong U Trai Jisu Khrist u nongleh kurim ïa ka nongleh kurim kaba la pynkhreh bha ïa lade. Hato nga la pynkhreh? Hato ngi la pynkhreh kum ki dkhot jong kata ka nongleh kurim? Ïoh ka turoi kan sawa noh mynta lane lashai lane la shem bnai. Ngim tip lano. Kiba don ïa kane ka jingkyrmen ki pynkhuid ïa lade. Im ka jingim kaba khuid kaba la pynkyntang da kaba ngi dkhat noh ka jingim ba kane ka pyrthei. Ka jingkyrmen na ka pyrthei kaba duh jingkyrmen ka dei ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka jingkyrmen ka jong nga bad jong phi para bangeit ka dei U Trai Jisu. U Khrist ha phi ka jingkyrmen ïa ka burom. Khlem U Trai Jisu Khrist ngim don jingkyrmen satia. Don na pdeng jong phi, phi la im ïa ka jingduh jingkyrmen. La kyntait phi da ka imlang ka sahlang. Phi la shah ñiewbeiñ ñiewpoh. Phi la long kum ki synrum ki ñiut ki jakhlia jong ka pyrthei. Baroh ngi la leh pop, ngi la duh lehnohei ka burom ka jong U Blei. Ka khyllipmat ba ngi kylla kaba mut ngi ngeit ïa ka gospel, ngi ïoh biang ïa ka burom ka jong U Blei. Ka jaiñkup ka jaiñphong kaba kynja bneng la pynkup biang ha ngi. Bad katba ngi nang shakri, ngi nang rung sha ka jingdon jong U Blei. Da ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, da ka jingdon ka jong U Blei, la nang pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom haduh ba ngin tyngshaiñ da ka burom ka jong U Trai. Yn ïohi ka dur ka jong U Trai ha ka jingim jong nga bad jong phi. U Khrist ha nga bad ha phi ka jingkyrmen ïa ka burom. Khlem U Khrist ym don jingkyrmen ha kane ka pyrthei. Kaba ar ka jingkyrmen ka dei ha ka ktien jong U Blei. Ha ka pyrthei ym don jingkyrmen. Ki khubor jingjia ha ka pyrthei kim ai jingkyrmen. Ka jinglong jingman ka pyrthei kim ai jingkyrmen. Ka sorkar kam lah ban ai ka jingkyrmen. Ka jingkular, ka jingtyrwa jingïarap na ka pyrthei ki dei ba dap da ka jingshukor ha lyndet. Ka jingkyrmen ka jong nga bad jong phi ka dei ka ktien ka jong U Trai. Kaba lai, ka jingkyrmen ka jong nga bad jong phi ka dei ha ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 5, ki dkhot nyngkong haduh ba 5, ki ïathuh ba hapdeng ka jingtynjuh, ka jingeh, ka jingjynjar kaba ngi ïakynduh ha kane ka pyrthei sngi, jingkyrmen kam ju pynlehraiñ buhkhoh. Balei? Namar ïa ka jingïeit ka jong U Blei la theh ïar buk buk ha ki dohnud jong nga bad phi da U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid u theh ïar buk buk ïa ka jingïeit Blei ha dohnud jong nga bad jong phi. Haleluya. Bad ka wan ka jingkyrmen da ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid hapdeng ka pyrthei jong ka jingduh jingkyrmen, hapdeng ka pyrthei jong ka jingeh ka jingïaleh ki thma, hapdeng ka pyrthei jong ka jingeh ka jingïaleh, ka jingtynjuh, ka jingbym shngaiñ. Ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba ai jingkyrmen. Ïa ka jingïeit ka jong U Blei la theh ïar buk buk ha ki dohnud jong nga bad jong phi da U Mynsiem Bakhuid. Bad ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ka ai ka jingkyrmen. Katno ngut na pdeng jong phi, ha ka jingshem ka jingkynduh ka jong phi, haba phi don ha ka jaka kaba U Mynsiem Bakhuid u trei, ka don ka jingkyrmen. U Mynsiem Bakhuid u long ka tyllong jong ka jingkyrmen ha ka pyrthei kaba ym don jingkyrmen. Pdiang ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingduh jingkyrmen, ka don ha U Trai Jisu Khrist. Ka don ha ka ktien jong U Blei. Ka don ha ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Uwei pa uwei baroh ba don ïa ka jingkyrmen u pynkhuid ïa lade, katkum ba ma u long uba khuid. Ka jingkyrmen kaba suk, ka jingkyrmen kaba la kyrkhu, ka dei ka jingwan ka jong U Trai. Mynta ngi long ki khun ka jong U Blei bad ym pat shym la pynpaw kiei kaba ngin sa long. Hynrei ynda la pynpaw ïa U Jisu Khrist, ngin sa long kumba u, naba ngin ïohi ïa u kumba u long. Ïa ngin beh bra ka jinglong suk bad ki briew baroh. Ïa ngin beh bra sha ka jingpynkhuid. Namar khlem kata uno uno un ym ïohi ïa U Trai. Khlem ka jingïasuk bad ka jingpynkhuid, ngin ym lah ban ïohi ïa U Trai. Katto katne snem mynshuwa, la don iwei i para bangeit iba don hapdeng ka jingshitom. I la ïohi ka jingithuhpaw ïa ka bneng kaba dap da ka jingkhuid. Bad i mut ban rung shata, im ïoh rung. Bad u angel U Trai u pyni ïa ki jingbam jingdih kaba i dang bam, kiba pyntngit ïa ka met jong i, kiba long ka jingkhanglad ïa i ban ïoh rung sha bneng kaba dap da ka jingkhuid. Ki duma, ki sikret, ki raja, ki khaini, ki kwai. Kine ki jingbam kiba pyntngit ïa ka met, kiba pynkhai ka jingpang, ki lah ban long ka daw jong ka jingkhanglad ïa ngi ban ïoh rung sha ka hima ka jong U Blei. Ïa ngin bret noh ïa kiei kiei kiba jakhlia jong ka pyrthei. Ki jingbam ki jingdih, kiba sniew ki bym tei met, ki jinglong ki jingleh kiba jakhlia kiba jaboh, ngin bret noh. Uwei pa uwei baroh ba don ïa ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba duh jingkyrmen. Ka jingkyrmen ïa ka jingwan ka jong U Trai. Ka jingkyrmen kaba la kyrkhu, ka jingkyrmen kaba suk. Kiba don ïa kane ka jingkyrmen ki pynkhuid ïa lade kumba U Trai u long uba khuid. Shithi ka jong u Paul sha u Titus ka lynnong ba 2, ki dkhot 11 haduh 14. Namar ka jingaiei ka jong U Blei ka la paw kaba wallam jingpynim ha ki briew baroh. Ka jingaiei ka jong U Blei ka la paw kaba wallam jingpynim ha ki briew baroh. Kaba hikai ïa ngi khnang ba haba ngi la len noh ïa ka jingbymriewblei bad ïa ka jingkwah brai pyrthei, ngin ïoh im ba khan adkar bad bahok bad bariewblei ha kane ka pateng bynriew. Ha kane ka pateng bynriew kaba mynta, kiba ïa khmih ïa kata ka jingkyrmen kaba suk, ka jingkyrmen kaba la kyrkhu, kaba long ka jingwan shaw ka jong U Trai bad ïa ka jingmihpaw ka burom jong U Blei Bakhraw bad U Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi, uba la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ngi, ba un ïohsiewspah noh ïa ngi na ka jingbymhok baroh, bad ba un ïoh ban pynkhuid ha lade hi ïa u paidlang ban long ka bynta kynti jong u hi, uba shitrhem ïa ka jingleh babha. Ka jingkyrmen kaba suk, ka jingkyrmen kaba la kyrkhu kaba long ka jingwan ka jong U Trai ka khot ïa nga bad phi sha ka jingpynkyntang, ka jingpynkhuid, ba ngin ïashem, ba ngin ïakynduh bad U Trai. Ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 19, hashwa ba U Blei un wan ban ïashem bad ki khun Israel ha u lum Sinai, U Blei u la bthah lyngba jong u Moses ba ki khun Israel kin pynkhuid pynkyntang ïa lade, namar lai sngi hadien kin ïashem, kin ïakynduh bad U Blei uba khuid. Ki hap ban sum, ban sait, ban plie ki jaiñ kiba jakhlia, kiba jaboh, ban sait ki jaiñ ki nep, ban pynkhreh, ban ïashem bad U Blei uba khuid. Ka don ka jingkhot ïa ka balang ka nongleit kurim jong U Khrist ban pynkhreh, ban pynkyntang ïa lade, ban pynkhuid ïa lade ha ki kam ki jingleh, ka ktien ka bniat, ki jait jingbam jingdih baroh. Pynkhreh ko ka balang na ka bynta kata ka jingkyrmen kaba suk, ka jingkyrmen kaba la kyrkhu, kaba long ka jingkyrmen jong nga bad jong phi hapdeng ka pyrthei kaba duh jingkyrmen, ka jingwan ka jong U Trai. Ïa ngin kylla kaba mut, ngin ngeit ha ka gospel. Ïa ngin ïehnoh na ka pyrthei, ngin shakri U Trai. Pynkhuid pynkyntang ïa lade. Ngin shah ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid kaban pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom, sha kajuh ka dur ka jong U Trai Jisu. U Mynsiem Bakhuid u kwah ban ñiah ïa ngi sha ka jingdon ka jong U Blei. Hangta ka don ka jingpynkylla dur shuh shuh. Haba ka turoi kan sawa, yn pynkylla dur ïa ngi shi khyllipmat ban ngin phong ïa ki met jong ka burom. Ngin ïashem bad U Trai ki lyoh bneng, ba ngin ïalong bad u junom junom. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor ha ka jingtrei, ka jingpynkynduh jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ba nga duwai ka jingktah, ka jingtrei ka jong me ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor. Ka don ka jingpynkylla dur, ka jingsaiñ dur, ka jingshna dur ha ka jingtyrkhmat jong me ban pynkhreh ïa baroh ki dkhot jong ka balang ka nongleit kurim na ka bynta ka jingriew ka turoi bad ka jingwan sha jong U Trai Jisu, ba ngin ïa im bad u shaduh ki artaba kiba bang bang shuh. Amen. U Blei un kyrkhu. Tad un nang ïashem ha kaba por. Amen.